play pi baro mengai imika jenis yau im ngap yang supai pi baro kinong pet kijongi sha kini ko ipat ketup jong kini ke program kijongi ke Shillong bus. Di minta kesingi gidan ha kini ke Jaka hang ni halum siap ha ke bangin peni ben ya lam pi sha kini ko ke Jaka ke bap panju ikut bat ke bompat ju don ha ke jelah ke jongi bat kini ke di ke sin ke bening kong ha ke bangin yok bening yok kejat bangin yok bening sam lang bat pi bat kini ke di ke sports cafe ali banga berpet ya kini ke Jaka minta ke sengi ni lambe pish po ke we ke Jaka ke ba compare ke badon hasor Shillong ha ke dong lum siap bat hang ni ngin ye kendu kinong sengkam la jong ki ba om tre pan sakut tang ha ke we ke jing tmu ni ke jing ho sni hindre kila nang penyar, bat pensuk thi, bat penpiar, kita nan jong kene ke kam ke jong ki. Tihang ni gidon bat ngi kene ke por, kini ki try jong kene ke Jakabam, kene ke cafe. But kalong ke ke baso tenat ba ngin yok bani kenduk bat ki ban ngap ayu ki don bani sam bani ha kini ke sngi ti kubli shbun ya kapor ke jong pi ba pila pelaj bani kenduk bat ngi kini ke sngi ti ngatharai baro ki nong pet ki jong ngi kini ke sngi ki kwa bantep ki kwa bani osngo na pi mo ki nong seng ki badon kum kini ke idea kum kini ke jengmut ke jeng perkat ban wan ra ban pen urlong ban penlong ya kum kini ki Jaka bat kamnya bat ngim ju ikut hiru ha ke jela ke jungi mo ti kong pen itho ye le di sha ki pat ba ki pet ya kan ni ke program bat kum ju ru pi ba ke keteng chong ke de mi dari Shillong state bai ngade emerald karuki ti phi de syukur mo bo menu bisdang ya ke ni ka kam ke jong pi ke ni ka cafe ke jong pi ni sedang shwada ka kanika restaurant a little hut kitchen bangi sedang that was the ka base ka bangi sedang ba house them 2015 kat ko bujing kamao nga 2015 so kato ka base ka jongi ka ba imay ila ay ma ila bynta yak ni para di ibenta yang ni kat ba imong resim ma fi kata tang ba ibenta ngalong willing naman ngalong into foodies and ngalong interest sa shed then I'm into this hospitality management gitu so sa nga simpat na ikan ti high pot kan 2015 is nang yung little hut kitchen then slowly kumtaken so ki ideas jong kanika cafe kabangidan ngiladan mo pa to por bang yakendo pa de then we had the same mindset, same pitch ka ba kay ka jing tuhugan bangidan so na ini cafe na ini little hut kitchen ang taking is dang ban build de kan ila nang pinhe na san expand takin so and plus ngarong adan ka sports so ay nga ka jing ka dream jong ama mga kwa bandan ka sports cafe with ka laban niya kandan to ka sports field vibes kan ba katakin ke ho kata ka ba so tena mo katahin ko ban ngat mga bat ngilang baro ngi kwa ba ban tip kani ke ba penlong ngi pi ban bu lang la ni ban combine mo kata ka sports bat ka bam ke nang nu kami kata kum kata ka jengmut ka jeperkat kalong tan namar bangin da let shabar nang let shabar nga kanu ka states ma te kidan bi kum kiniki sports cafe te kumbang ong ifi ba ngar ngadi nang ilakay so nga shis tanat bangan da shong and relax and then watch live games na whatever football cricket na basketball na kita gidi ba nis juice tanat mga juice tanat so katahi kabawan penlong yang nga ba mo yung bangin expand na little hut kitchen which is a very small kitchen so something into something ban penhe ti mari rung hang ni ken ni i ba la don lupa ti ka energy mo ka ba ni pisngo kuma pilit ka way pat ka Jaka
kat coba pai shu ibet di kini ki jemput jeng sat kini ki dekor ki ba dan di kini ki ya kita ki sports mo ngene ki jersey kita ki frame na dong shadong ti menu ba design ya kini menu ba snai kini ki jemput jeng sat dengan crunch pang ke designing I think kalau naturally te ko mo I think along ka sab ba I blame mo ti ngamde kena I mean beliau mo ibanang mendraw kay kemudian kata kay kasu kalong digital mo kay bangas kasu one bit kata ka kwa bakan long ta en ong ilok nga itong ini design kata ngi kwa ban bu kata ti naturally he like there's a particular app ba fila ban use ken long de da ba ong ba fishu draw kata te ngam ko ba ong ngam nang ba ban draw namalong kadan kata ka app fila ban pendan kam fila ban bu kidur kidal ti ha kata ka du kom ken pin wandur mo ti nang tayang sala ki penting ke designing ti baro na dong sidang ngale hi na dong sidang tamut kani ru pisu nang hi ne dalit puli em dalit puli dah kala long kum I hobby mo long nu pisang ye kani hai nu kumba pin su pai dien biang haka jeng im ko jopi inu I por I ba penlong I pi ba pin sedang I jeng design mo ita I sngi la ni ita I por ba pisu Shong pisang ban design. Matrai kini kalau along nado padang kena hi idan be itu I jing stenat ban ong ban lihat something creative teh. Ban penlong penwandu dia ke ti dan specifically ke time mengadakan mau ban shong ban sedang namalong tapi lah sedang nado po kita kena idan itu jing stenat teh kata ngakam. Kum hayeng do stenat ban pen internet komentar kadan kamera ko ben style ben bu Jaka bu ben penwandur te kala Shillong naturally kum tai ken hatu kini ke Jaka kalong ka ba biang kador ban wan bam wan di mo na markin bon ba kum ki kena ki ba ieit sports ki kwat kum gini ke Jaka mo bani shong bani pet la da don ki match ki internet ban ya bam ya di lang si perlong mo para kajo ka kerta ti kalong affordable na em kila na em man mo kata ka bam ka pi DPI hang ni ka jam don kum nu ka dor dangi kan ka dor te mo ka dor ka ngin ong no ka student rate ka dor ba baro kila ban wan Shillong baro kila ban wan an kinum tieng ya ka dor mata dingilet he mo kala long shwa bangin order ngila pe che ka dor ka ram pla ka dor ngim nut bangin order dai ti hang ni bre ka dan kata ka freedom ba wat laki kena ru kidan kata ki menta ki kena ki yo pocket money ki yo te mikir ki yo kata kalat bikin yo on bam ki yo on shong ban pet ba nat tang ki bala he ni ki bala earn mo ki bampat kamai ki bapat edu ki la ban afford ban wan hang ni ken ti shubu kemo ke kan don ka por ha ke don kum kinu ki match bagi kwa ban ya wan shong lang hang ni ki kenta ka match ka bayar si kenta lai kenta tila diki kwa ban reserve ba kini ka Jaka hatu kum kata ka judon ni jubo ni shitbo ka package ka ba starting with 2,000 for 10 people which is including bagi snacks ibang iyo ang to kan ni laay lang ni hajar tingka si pongut ki brio bat naman ta ka shigim ni kata ti kalong ka baso tanat pa mo ka dor kadang so biang pa ban yo ki starters ba kum ki french fries noodles ki soup then ki chips kita higi di snacks ibang I offer with on top of ni to ka hajar tingka ti long kum bangi ong ipi mo ba long mde teng ki bala kot kila ban wan hang ni mo ni kwa ba baro kin sngo ba mo ba de let hante even nong balana ya ki batray shisni na ki batray ki ni ma even dakimla ban si kat ar hajar long nilong willing kan bangin ay ki ka space bagin yo pa ma yo kim dan cable hayeng yo kim dan internet hayeng kum tama ti nang tagi de poi ni benta iba yu yang ni pidon ba pi le kini ki printing mo haki jersey haki boot haki cups haki klat de ti hakanu ku kompile ekani kat no ka sempor nang ta pade kinu ki jak design ki ba pila ban le kindia tu batai ni da when it comes to printing ti long baro printing equipment hadu ki cups ne ki shirt ne ki bottles long hakanu ka material bala ban print kala ban long bed sengile ahne all printing ken te ka dor te for example i mug ilong arsan po but printing
but i Mug. mug du Lawan lang bet lawan tu. lang ti menta ki brio ki menta i wani customer kong ne ba mo ngi kwa kumta i design filong man at keteng i khun at keteng i samla ne kumta tingi penwan dur kata ngi design chua tingi la approve ya design tingi print ni ai ka timing te das kalong kam da bam port han mo tambalong one day te long da labun ki order se shiski kan bam bet tamba hang ni ko ban target ban ai ka on spot mangi ong ba hang tu supposing ki wan ban bam hang ni ki ko anoi ko order ngi la ban kita ya kata ken Kani kedukan kani kena benta jong no tang na benta ki no ngilek kai ne na benta ki riew je lek kai ro. Kadai na mata jong baro kai, mata baro kai, and kabaning kong ro kaba nile ya kani ka kumbang ong ifina do ba sedang ba kani ketika kajing post ni ma dreams jong ka vision ka vision kaba ngakwa bangan naman nga ngaya kan galinti ba mensyang nimyo ban pong ki boots ki ba kumanta ki Nike ki Adidas nimyo ni ya bit ki Indian brand kumto kan with the kumta kan minimal range ma dimanta ba de long kan ka generation manta ba de long ba even mau kena ba retro Layo. Kalayo kala dan kan ka opportunities kimi ki pa ma ki lala kan long ki jing ma Ti ki kumkin ki tiar kitar sports ki bapibu ni ki kambun ki hakanu ka benta ya ka bementa badi ka World Cup season te mostly ki ya ki jerseys ki Portugal anything football Kalau mentan pi kumachuk ni te pi kindian pi ong ite World Cup ting kuma kani ka por menta kani ka World Cup ka menta i bam ka sa kani ka ri ka jungi mo sa ni sa ka ri India ka jungi ti i hap ka timing kala pair la ding ipan kwa ban pet kani ka live match mo jungi ki jok FIFA World Cup ti kinle kum nu kibri lai kwa ban wan pet nyamar kalong siteng senya kadon ka por ka ba tang step rengap ti pipli ne me kani ka cafe ka jong pi ni ka bementa te kala Padon jam ngidang pet ya ka timing dagdi ka tu ba khandai beji 12 katu ka dan biang ngin pediang ya katu ka timing ngin ya le behi ban pediang kataru ha Subuk lah kadai kum final mau ke semi final ke final ke lada ke hakum kitu kisni lada kidon kibri wan kerpat ni pi mengi ko bani wan shongkai lang hang ni sparlok mo hayeng hasem to subu kidon ki kisem ki ba kidon ki temen ki kro ki ba kimla bani ya shong shit bani ya chia mo itu ke bani hala ti ki ko bani shong ka ni ka cafe ke jong pi bani ba me di ilang bani pet bani sultanat ti hakum kata ka lada don kum kita ki bri ni pediang and plus nakasyong ulang mo ngihapan ka jingbet and kumtahi ngatharay baro kay kin sha hi and plus ngila dan kumta ka jiya karan mat ki nakasyong ro naman ta ka semi finals mingle giants screen kumta and plus kumta ken inya collaborate lang bat ka team jongi bat ka snong kumta ken kalong ka aka ka ba kajung penyat ke basung bat kalong ke aka basung tanak namar ba ngiyok mani kendu bat pi kham tam akum kani ka por kani ka ayom mentamo ha ka ba ka World Cup kadang yan ti kin yat ngini pai biang mo kinu ki jing kum kita ki nong seng kam la jong ki ba pi ya kendu namar ha kanu ka kam pin pet kin don bi kini ki jing ki mau jing thot ki ba pi kendu bat kum no pi le ya kita ki jing ba hadu ba pina poi kat ni depet tingi i kini ka kam ka jam ka jong pi kini ka business ka jong pi kala da he kala da yar sisa te ningkong te mo ni kumo ni ai ngu shoyu blai ba mo ngi la ban poi hadu kani ka senjam ba pi lawan approach ngi mut kala long ke ba sultanat ba wat mengaru ngam pala bangan imagine mo mangala ban mudur te ka way ka challenges te ka jing ele te ki bon mo ki challenges na do ka jing pin biang ya ki tiar kitar ne do ki jing dan kam ya ki wat ki staff ru mo te long ka jing te ki bon ki dan ki por ba ngi for example ngi adap ka kam ngin hap up ki bill kum kita ki jat kam tingi hap ban try ban sustain ha main is ban sustain ha te wala kataru wat hala kita ki jing do long
mo ngi hap ya le ya mere mo ya kata ya be seprang te ko we ka bang kwa ban pin sngo mo ka di ka kumba oi fi ban ka jing ya sha mo kata hi mo ba balengi poi haduk kan ni duk ka di ka jing ya sha mo kindian gini poi sini bentar bengi kumba ngi lai keren ne mo ba masih hidup berpi ba ndai tangkan ni pi don ro sekiwi ki bentar ki ba pi tre kumban mo kum kita ki event manager ba pi manage ki event ki ba per na do ki ba rit hadu ki event ki ba he ba pi thu ini ba pi don mo pi le ki birthday parties ki weddings what ki jing seng ki ba he ti pi tu kan dia pi thu ini ngi kwa ban te kum kinu ki jad events ki ba pi become don interest mo ba pin le ti ki theme ayu nang ta pade ke ka jengkwa ke jong ki breu ne ka ni ki ideas ki mi ina pi ne ki ideas ki ba ki ai ki breu tu thu ingi kindian halor kata ti the crunch pang ke event ti ngan chu yathu kumno ba mencuangi sedang mo mencuali por ngimpat kenduk long meiru ladan ka tu ka lain ngadu ka juk ka lain jadi ngila awan lang ka juk ka lain be long ngila bancim long ngila ju host bun ki events mo kum ki birthdays ki weddings ki kum should organize ki football tournaments ti ngi basically long ngi kwa ba ngi try ban kita ya any event te kanunu ka event ka badan ngi la bet bengin le kan tinggal le duduk berit duduk ki bahe ti mostly ka jing standard ka we ka jonga personally ka dei birthdays ngas standard ki birthdays ka long very entertaining te long nomor ba ka dei be ki kelung rit mo ti yo aku me ki birthdays ngi plan lu de entire ko menta ki wan ki clients ki ong bangi kwa ya kani ga team ti ka ideas bede dia ki dan ki clients ki bla dan lupa ki ideas dan be bangi Shillong Mynta ho ai ai ti kum ki birthdays ngi la plan adu ki bandrung ha ka entry kan long kumno ki la ot ki kan dan ki effect mo ki confetti effect ki smoke effect so nadu kita kena dong ki kids ki activities komenta ki long restless ki birthdays so film la ban kentien ki Jaka what we do is ngi dan itai particular section berita ki kids kila ban either coloring ne ki dan ki bouncy castle kila ban pipin biang na dong sedong ya kata ti so tenat ba long kadon mo kum kata ru ka ba pi snok ti lang bia sim ta ban pen perkhat lam dah bata ju ki try dei so long ta ki video ki client ki wan ngi ru ki dan kam bakin tenat hi ban wan bet ban ong bet le hi pi na dong sedong su IT be je pi ka team na ka benta iku jong ha na ka benta ka mo nak beta ka party ka jong ha ya su IT pe pi le na dong sedong te tu itu ingi kini ki even management ki jong pia tu ki long sai so ki long successful ni la ju dan hang ni hang tai ba ki fail kata tinggi in si ka fail ngin nom ong ka fail ka program jong ki we clients ki bangi ai ni kam ju fail we did it shabakan sedang kapor ka long ba hi ma sam ka dan kapor ba ba ngimyo ki timing ki bangin try shkin timeline ngi le ki program ki ba kam tam le ngi opor lais ngi ka jing sna jing kan de steo te ngi hap sna bat meet bat smi bat step ngimyo shong ngimyo iken tamba before the program before ka to ka kick off jong ki mot everything is set but kat ba kalong tamba ngimla ban ong ru ba kuma ong fi mo ngi la dan hi ngam ong bangi biang lu da baro ka benta we have had ngi la dan ki jing duna ki jongi ru ki dan ki por bangi feel ha kata ka dukom ba bi ngi khamla ban ai kata ka ong bum no ban pin ki ka jing kwa jing ki up to the mark te mo kadan kata ka por maybe ka duna kata ka equipments ho ban pin hun ngamla ban ong mo kata ka jing duna ka dan bet ngila tamba haduk menta tingi kata ka jing kwa jing de ngin ai bet e bangila the best thing ngila long kum ta ken mo until now ki clients jongi di bangidan ya long kimpat ju ai ta ka ma kimpat ju ong ba kani beli khamle ki hun bet ka ba ni pen i ka mock out ma ka ba fi jule ka iba pen i ka tu hi ka wan but kidawan hang tu ki kim tila su lingo along tama ni shit le akum ne bakin kam hun ki clients long for most of long ladan ki clients in kam yo le kata ka system bengi penyai dan ki clients ba
ngilek mock up kuma ofi when it comes to designing ni design kalong kum no kan long kum ni kan ni kan dan hang ni ti ni pen long ya kata kan ni pen mi ya kata ko ba pen i ka dor kum tu hi kan long ke ka kubor ke ka message ke ka bapi kwa ban pasat lem shaki ni kwa shab ni so no pi ko meda banang tangi sa ya chai ba emran mo kadan ka bible verse ko anything is possible with god mo ti ke ka barok kala ban long bet the pidan hi kata ka jing thmu ka jing thrang kala be ban long mo ko mangiru ngam ong ra ba dengis dang ka kam ka biang bet nganum ip kita ki jing ki mo ki an ong kuno ki butterflies ne rainbows ban ong ba dasdang ka ka kam ka ya bet kam long bum ta mo kadan be ka jing kadan be ke bat ke ka bangi ni thmu mo ba ke ka nu ka vision ne ka jing kwa ka jong pi long pi de pi kwa ban sedang pi la ban sedang but ublei unsa pen i galenti mo pen i galenti pen ya lakin dan din kan dan ki jing kan dan ki tang ba de pi la kwa hi ka dan kita kan sim pi kwa sha ban tre kan nu ka kam ne kan nu ka business pi kwa ban seng long mo kan pi la bet te wat la ki dan ki ru ki challenges mo ba fi hap face tang malong hadin habut kan dan bet ka victory ka jing job ka dan bet an nganget skam ba wat yang abet iru mo nganum ong ba kanik la de ka timing ju ublay ba tama da kala de ka ta ka por ju ublay everything kan long bet kan it'll fall into place bet ikin yat ikubor na ka bantay kita ki riew sports na ka bantay ki brio ki bakwa ban seng kam la jong kumjo kuman chuong angar ng hikay football I mean I'm a coach licensed coach a grassroots coach. So kitikipon man siya por mampat day siya ka lockdown. So ngidan gawin ka company name touchline kabang isdang nang ta football grassroots. So ngilit ka lang schools bangili ay jing hikaya ki kung ta ngiyalam yaki siya bar siya entire Shillong ngidan. Then hangta ti kata ka di ka passion ba ka ayujong nga banga done and then ti na itulop ibang ayo ba nang to itulop iba yo nang to then ngasit perkhat ba bangan le yu kay mi pisangan le yu langan hit ikali in ayu nga langan le ita in ayu nga so kadan ka yu ba hanga ba ang ma ban le ini business i takadaw isawan ini Little Hut Kitchen then na itulop ibang kamay to nga invest sa Little Hut Kitchen ko to dan kumtakan nakatuga generate bade kumtakan suki nakajingya siya habya siya itulop ibaret tang ba ma kajingdiman ngiken show kajingdiman ka bahe itulop ibaret tang mga kan show ma then kumtaman ka sniman ka ayo kumtanga yale kat kabangala kan bangan ma bangan penhe pensan ka ka ba imay ibanta yani para ba so tu nak bagi keduk pi ngatarai kalalong ka kejeng mentoy kalalong kejeng hikai kalalong kejeng pen mau ba ngidei baniaisha ha bangile kenu kam la ngilong wat tang kena school u kena puli ngide baniaisha la de ngimyo mo yu ta uso ujing temu kata kala ka eke bangi terang ngide baniaisha ngide yami not ya iteration tom bangin yo ya uta uso jong kejeng job ti ko blei shubun ya ka por ka jong pi ka long sha ka ba so yo jong mentoy ka bas ngo yo mensim bat ka bas ngo yo jeng kerku ti ngikit bok kit riang na ka team ka jong ni ba ka kam ka jam ka jong pi ka nang kiu prang ka nang sei so bat ka nang long ru ka jeng kerku ya ki brio ki ba ya dei kam ki ba pi itu itau but hi pat ba lang barok we to kublei shpon shwa ban good ya kan mo shukwa ban kublei pi kam tam mo ba long anak ko pi tang na kata ka jing kai i mo ba pi ang ba pi na ka Instagram mo ka pi jingi pi i kata ka long kala long interesting pi do kata ba pi kwa ban interviewing mo long ka bang kwa ban long de ba ka kam yar man ta ba fin long appreciated te ka we de ba ngi kwa ban kublei ya pi ba ka team yo pi ba fi i kata ka word ka jong kata ka jing seng ka jongi mo te ngi kwa ban ai kublei pi kata
but kublai shibun dia kan ni opportunity. Kita to. Kublai shibun di to ngin sai kenduk pak aku ke pot kublai. Di perlu numpet kelalong kata ka jinwan yuk kejap ke jinwan jenguk ke jengi ya kenika kafe hang ni halum siap kepada sultanat halu kata but kumba ni layo kata ka jing sultanat ngenget pi paro ki numpet ke jengi ru kila sultanat na kenika program ke jengi kenika singi di kumba piu ali wan ban mat hi dalade ya kata ka jing sultanat jong kenika Jaka hang ni kenika sports atmosphere hak kenika cafe but nganget ba pinum ba be lada pi1 hi ban mat daladi tingin si sempat bat pi hakawai ka por sakawai pat ka Jaka dikiwai pat ki khana titat hadu ta ka por mangai imi ka jalis yaw em nga ai kublai pi baro kinong pe ki jongi kublai shibon